Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka seng Voice of People Party, VPP, mynha ka sngi U Blei ka la ther tyngeh ïa ka sorkar jylla ba ka sngap jar halor ka rai jong Vice Chancellor ka NEHU ban pyntreikam noh ïa ka National Education Policy 2020. Nalor kane, ka dawa ruh na u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ba dei ban weng noh ïa u Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma, namar um lah ban peit bad ïalam ïa ka tnat pule puthi. Ka jingsngap jar jong ka sorkar halor kane ka rai jong Vice Chancellor ka NEHU ban pyntreikam noh ïa ka NEP 2020 ka la pynbitar ïa baroh. Kaei kaba pynlong ïa ka sorkar jylla ban sngap jar halor kane ka jingrai leh donbor u Vice Chancellor ka NEHU, kylli u Vice President jong ka seng VPP u Doktor Kara H Shin. U la pynpaw ba ki paidbah nongshong shnong ka jylla ki kwah ban ïoh ïa ka jingpynshai na u Myntri Rangbah ne na u Myntri ka tnat pule puthi. U Bah Kara Shin u la kynnoh ruh ba kumba ka paw une u Myntri ka tnat pule puthi imat um lah ban peit bad ïalam ïa ka tnat pule puthi bad dawa ba u Myntri Rangbah u dei ban buh da kiba lah ban peit ïa kane ka tnat. Ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi kam lah ban long ne ban pynkhih da u briew u bym lah ban pynïaid ïa ka tnat ne ban synshar ïa ka tnat pule puthi, ong u Bah Kara Shin. Ha kaba pynpaw ka jingbymhun ïa kane ka sorkar MDA, u ban jur ïa u Myntri Rangbah ban kham pynduna ïa ka jingkren bad trei da ka kam, u la pynpaw ba ha u Nailur 2020 mar ïa pynbna ka kynhun myntri ba la mynjur ïa ka NEP 2020, u Myntri Rangbah u dei uba nyngkong eh ban pynbna ba ka sorkar kan pyntrei ïa kane ka policy. Khlem da pyrkhat jngai, u Myntri Rangbah u khlem phah pynkhreh kumno ban pyntreikam ïa ka policy khamtam ha ki klas kiba kham shalor. Ka long ka jinglehrain haba ka NEHU ka pynbna ba baroh ki jingpynrung klas sha ki undergraduate jong ki college ha Meghalaya ki hap ban ïaleh ïa ki eksamin CUET ba la pynïaid da ka National Testing Agency, ha kaba ka sorkar jylla ka hap ban leit nguh leit dim ïa ka sorkar pdeng ban pyllait ïa ka jylla Meghalaya na kane ka test. Shuh shuh ki samla pule ha ka jylla ki duh noh ïa ka jingthrang jong ki ban ñiai bteng ïa ki jingpule ha ki postgraduate tang namar bym don ki testing center ha ka jylla. U la pynkynmaw ba dang ha ka 1 tarik jong u bnai Jylliew 2023, u Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma u la pynbna ba ka jylla kam pat lah ban pyntreikam ïa ka NEP 2020 ha ki college na ka bynta u snem 2023 bad 2024. U la kylli kaei ka daw ba la pynlong ïa ka jylla ban rai pyntreikam noh ïa ka NEP tang hapoh ar bnai hadien ba la dep kren u myntri ba ym pat lah ban pyntreikam. Kiei ki lad ki lynti ba ka sorkar ka la shim ban pynlong ïa ki college ban pynkhreh ban pyntreikam ïa ka policy? Hato u Myntri ka tnat pule puthi u duna ba tlot haduh katne ba u Vice Chancellor ka NEHU un ïoh leh donbor halor ka rai jong ka sorkar jylla kaba la kren da u Myntri ka tnat pule puthi? U la kylli shuh shuh hato ka sorkar jylla ka tieng thot thot haduh katne ban pynsngewsih ïa u Vice Chancellor ka NEHU bad ïa kita ki heh saiñ pyrthei na Delhi? Kiei ki jingpynkhreh ka sorkar ban pynbit pynbiang khamtam halor ka jingkiew dor na dong sha dong da ka jingpyntreikam ïa ka NEP? Hato ka sorkar jylla ka la tip ba lada pyntreikam ïa ka NEP khlem da pynkhreh janai kan pynpep skul ïa kiba bun ki samla pule, nalor ba ka jylla Meghalaya ka long kaba duk tasam? Ka VPP ka dawa ba ka NEHU ka dei ban ïamir jingmut bha bad baroh kiba ïadon bynta shuwa ba kan shim ïa ka rai ban pyntreikam ïa ka NEP, namar ym lah ban pdiang da lei lei ruh ban shu pyntreikam jubor bad leh donbor ïa kane ka policy.